Uba titas kain ubadei CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ubadei ru uwei na kidkhot jongka high level committee balalam khamat do sembut menteri rangba ka jela menta ka sngi ka khat khandai tarik Risau ula kran shakilat pathai khubor habai dei baka jingrai jongka Sorkar ban Pynkynriah no Iaki Harijan na Themmetor yo molong katkum ka kaipot na ka high level committee. Uba titos uloong baga jingtmu jongka Sorkar ban Pynkynriah iki brui ke basa hat Themmetor kamdei baga Sorkar ka leben yaki handrai ka balengo bahakini ki khendiat sngi kalami ke jingsha keno baga tei ke isu ban Pynkynriah yaki breu na Themmetor kadei ke jingle shiliang lani leben yaki na kaliang ka Sorkar. Handrai kidi ban sngothu baga jingtmu baga jingmut jongka Sorkar kadei naga benta ban Pynkynriah Iaki brui ki batrei haka Sorkar shaka wei pat ka jaka kaba ka Sorkar kalapan kre khnang baga tei ka jaka kan long ka bakloj ban suk haka leit kawan jongki breu ki bajulek yo leit hat lengba naga tei ka jaka Shushu ulo ongru baha kate ka jaka ladon ki jait benriu ki bala pelong ru ka jaka khayi be an kum ka jingya khayi drugs lane ka jingya di drugs bat ki be ki jait jing sniu ki bala pensaaj met ye ki babun ki breu ki baya ki bayang na kate ka jaka bal ladon ru ka jing sha sho ba ka jing sha lute ye ki breu ki bajuya na kate ka jaka kumta ka rai jong ka Sorkar ban Pynkynriah ikite ki breu ki basa Themmetor kalong ka badai bat ka badon kam ngar ngadi member jong ka HLC ngedon bentah kaban ay gani ka recommendation sa ka Sorkar kumno ban Pynkynriah no ikite ki breu ki basyong ti jaka tika ka rule ka jungi pat mo kum ka district council kabangi don bentah ka report ya ka HLC karul ke jungi kalong ba kuma pitip kate ke jaka ka ha apo ka hima melim te hadin ba ngile syong bun sin da ka high level committee kalami ka we ka jingya mer jingmut lang ba kata kalong ba ya ka do ka plot ka ba jaka ka ba ha apo ka hima melim ngin list no ya ka shaga government kanang ba ka government kan yo banamar ka jingtmu kandiat ngaku aban pensyai pi ka jingtmu jong ka Sorkar ban Pynkynriah ya kita ki breu ki basyong ha kita ki jaka kalong umdei bangi kwa ban le ben yaki kiru ki ban sutu ngalengo ba balai yang ini kisi bala penmi ya kani ka isu kum ka kenja komunal isu lani kum ka isu ka bangi le ben yanu ndai kani kamdei kata kani kalong tang ban ri allocate ya kitu ki breu ki batrei haka Sorkar syaka we pat ka jaka ka baka Sorkar kala de penbiang penbit ban ra iki dia ketu ka jaka pat ka ba light ka ba ham apo ka hima melim khnang ba ketu ka jaka kan long ka ba kham kluy ka ba kham internet ka ba kham singan iki pat ba trong ka jala la propose ya ketu ka jaka ban IT no syaka government syaka urban affairs department kenang ba ngila ban le ya ketu ka jaka ban pen internet kenang ban sna da ki nu ki jat jing sna ki ban pen mentoy ya ki pat ba jong ka jela kata ka di ka we ka motives ka jing thu jong ka Sorkar la ni ka jing thu jong ka ni ka high level committee ka bangi ay ka ni ka jing mut sa ka Sorkar namar balai kami pat kani ka jing ya kra ketika jaka kala kelalong ka commercial area jogi kakto kat ni ki jat briu ki bamdei ho wat ban le khayi be au kabala pen site map igi pat ba kabala long ru ka jing shong area ki pat ba bat kala don ru ki jat kam ki jat pagi jat ang tu ki jat kam kim ki jing di drugs kum ki nong di drugs bagi la don ru ki jing ja ki babun sin bagi briu ki syak syok ki syak luti yang tu tena tak daw khnang banwan ra ya ka jing shong singan ha ka tu ka jaka ni na kaliang ka HLC ila ai jing mut ka Sorkar ban le kumta tementa ka shong ha ka Sorkar baka de ban le be ya ka ka bala recommend da ka ni ka high level committee but ka recommendation sa ka high level committee ka long ka ba
Syong nia bat kadai ka ba syong an ru ka bamdan kan nu ka jingle jubor bat ka nu ka jingle Beit. Dia bayakran pat bat ki wei pat ki brio ki basuan syong Beit yang tu kadai ka kamram ka Sorkar pan Pynkynriah iki. Haba syong Beit dau nu brio wala da dei ukhasiru haba syong Beit haka cakap jong ke Sorkar ke donai ke hak ban Pynkynriah. Dan rai mentaru kaju ke application kan apply gini ki beri ke syong tei haba ki syong Beit ke Sorkar ke don hak ban Pynkynriah iki.